Ki Khubor Ka Bate Se TV. Lawan Rashapi Taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kador bash normal ki sajisian kan suyo banjit yaki arngut kirang bash nong matemai. Kenekan long hakish potek unailar arajar pusa hamadan malki. Uba Anthony Ling dot nong buri ubadeus katri ke election committee ula pentep baya ke election ans dang no hakapor prabaje minstep hadu arbaje minsingi omshu khandai baje ko malapin bana bari ke jinyo ki vote ans dang hakapor lai baje janmen. Ulo ong baya ke jing tap vote on le da court ballot paper bala kerpat ibro ke bari snong try na ke snong bakin mi renti lang syaga ke jing tap vote. Shushut na kalyang uba Anthony ulo ang bahagi ni kenta tap vote on don ke jing khang snong but on sha tangi ki school ki college ke bidan hapadeng ke examen on pelat ru ke village ki hospital bagi kam bekerke but onom don ke dugo jing khang ki buan rong shashnong. Hakini ke election kendan langut ki kertong ki bikin thop ya uba bandari lingdo ba PK sotun ba uba tamduk khongwir. Na kini ki langut ki pai ba kilap penjia di armi kirang ba snong ka kong ke jing penbet hakador bar ke bidang shudapshan. Nakaliang jong ka dorbar senong malki kalapan baik bandon kani ka jinga jet ya ki rang bak senong ka tmai jong ka senong ya ka ba ka dorbar kalbu lembaga election committee ba pembek ya kani ka kam kani ka jing jet ya ki rang bak senong arngut kan long hakani ka sipotrik jong mentau benai arajar sao hang ni po madan malki ka por banjiet ikirang bak senong kan long nadu ka por prabaje mestep aduk khandai aduk arbaji mensi om kumbala pen menaning kong khandai baji ta gari kapor ka jing paglan kaliang ka dorbar bat hagaju ka singi hi on sanyo ya ki votes jong kini ki rang ba snong batmai kapan long ha kapor lai baji mensi kata gari kapor bangin nyo ya ki votes bat na kaliang ka snong idon lai ngut ki rang ba ki bala file nomination na kabanta banya kun ya kanika kam rang ba snong po ka snong malki kita gilong iba bandara warjeri iba tamduk khongwir bat iba PK sotun kini ki langut ki kirang ba ki ba ladap on file kan nomination bat ka election committee kala pediang ya kani kan nomination jengki ban yakun ya kani ka kam election rang ba snong apo ka snong malki bat hagaju ko por ka dorbar hagajing lang barang sudap long hunen kasi kalarai ba kanton ka jingkhang snong apo ka snong malki hagani ka siphotorik kabade ka singi rang ba snong henry la pelat no ya ki school ki college ki badan apa upur sam yang kesnong malki ki badan apa deng ki exam but kumjuri ki office rekam ki badan apa kesnong malki kandom don kanu nu jingkhang na kabenta jongki but kani kadai ka kalong ru na kabenta kitu ki badan kami ya kam ka bakerki kum ki hospital bi ki but nakaliang ka election committee hi kai wer ya borok kinong snong bakin yemi pajba ha ka tu kasngi ban pendap ila ka jong ka hok ha ka banjit ila jong rong wa snong armut ngin yo kirang wa snong bakin jet aku tu singi pok mana malki nang baki kam jo kesnong kinya chmat but menu bala banjit menu bala bani simenta kan kam jet ang basnong dorbar hi lembaga election committee gelarai batang ki try snong ki badai ki nong snong jo kesnong malki ki badai ru ki khasi ila ban simenta ka banjit ki rang basnong kata kalong ki bala dap khat fras nam seneng kentup kentai bat senrang kata ka digarai bat hakaju kopor ki weipat kiba wan song hasnong malki omduna ya kasi post nam ni kiba kila perung dekot lani perung yela dia hapo kasnong lemba ki dorbar dong ki badan hagi kentot jo kasnong katkum ka jing itip bajing penitu jong kirang wa dong ki badan kita jaka kila long kiba dehok ban yo ban simenta ka banjet on wasnong tekeni ka kubor na ka banta baro kinong snong kasnong malki wa kin yemi pajba ka ban simenta hakeni ka jingjet ki kirang wasnong ka jingjet ki kirang wasnong hi kan long da ki ballot paper ki ba ka election committee kala ada ban pengkre hakani ka ballot paper an sadon lightly ki kerteng jong kini ki banya kon ya ka election rengkat kadur jong ki kertong ki banya kon ya kani ka election haba ki pajba nong tap bot jong kasnong ki banjet ki kirang ba snong kila bantik artli ki kerteng na kini ki laingut ban longkum ki rang ba snong jong kasnong malki kani kalong ka benta ka badon kamba bat nakaliang ka dorbar sa sisien ka kentu ya baro kinong snong jong kadong bat kada kenturu ya baro kinong penyat dong hagi dong goper jong snong malki ban kentu ya baro kirim payeng ban mi sakmat ha ban mi sakmat ban jet ya rong ba snong lojong kublesi bor pi ka dorbar kala rai batang kitu ki basong basa apo ka snong malki
kiyo ya kalat banjit ya kirang ba snong la jong hapok ka snong nrai ki don ru ki we gi jaka ka hakaba ngi ha ka jing start jong kirang ba dong ban certify lan di ban pediang yanu badai ban sya ban tebut yanu banum sya ban tebut ngilai haki bat khadu i la dan kanu kanu dispute kan mut ke election committee kan sasim ya karai ka khadu ha tu si na kaliang ka dor basnong ngila dep ban pentip ya usim la dep ban ya kendu ya usim jong ka imam lim bat ngilayo ru ya ka jubab na kaliang usim namar ki jing don ki kam ki bamla banwan ndai ngilai pulih ka dor bar bangi pediang bat andang ngila dep je di kirang basnong ka extip bodi betama jong ka dor basnong kan lengbau sekretari jong ka snong kin sa pentip syaka imam lim sausim ban ai sanat yaki rangwa snong ki ba ki pa ki la je apa snong ki tang ki khasi ki bala bani sementa ha ka ban je rangwa snong bat kum ka snong ngidon ya kariti trekam ya ka bala pediang da ka dorbar ha ki por bala ha ka ba la sya ya baro ban kentai bat senrang bani sementa ha ni ka jingje di rangwa snong bat nginyo arngut ki rangwa snong na laingut ki ban yakun ya ka ni election menta